Kinong yalam ke FKGGP North Khasi Hills District hapok jingalam u General Secretary uba shan lang dingdo menta kila penlong ya jingnai kenra trading license na ki karkhana ki badan ha yam bara ka ju kapor kila lej banwa jingtip halor ka jingdon kin rong tray bar jilla ki belawan tray klem kot klem sla ha ki karkhana ba pher ki badan ha ka te ka than kaseng kala lek kan rai ki teki karkhana kadai hadian beklawa jingtip lingba ka RTI ha ka balalap babuana ki karkhana kimla ban penbyang ki kot kisla bat don na pedeng ki karkhana ba kim don wat ya ka trading license ru shu uloong ban naya kren shu habaya dei ba ki kot kisla na ka benta ki nong tray henrei wat tang ka trading license jo ka karkhana kimla ban penbyang ba shan lang ding do ula theting e ru ya ka ki HADC bat khamtam e ya UEM ubadei pet ya ka trade namar ka jingbam shim khia ka jong ka district council ka pelong yi try kar khana ka than yam bat kum ju ru ba ki brio na bar ba kin yo ban rung ban mi kat ba mon ha ka ni ka than रखेगा तो फाइन में रखेगा ना लेकिन घर तक नहीं जाएगा ऑफिस का डॉक्यूमेंट तो जरा कॉपी तो रखिएगा ना उस कॉपी में ऑफिस में फाइल फाइल नंबर बिल्कुल आदत में उसका पास में नहीं है ना बोलो बच्चों में भूल जाओ अगर नहीं है भी तो बोलो नहीं है इसमें टाइम वेस्ट कर रहा है ना बोलो प्लेट लाइसेंस मांग रहे प्लेट लाइसेंस करो ट्रेड लेबर और एनओसी चेक एनओसी के साथ एडवांस एनओसी अपने पास ऑप्शन है salah bang kira salah bang terus apa ya hanya Nah, kalian jong ka FKGP North Khasi Hills. Bagi niwat nang ne ban jurep mentakas ki ya baro kini ki nduk ki factory hadu ki badai kini ki badai ki mill. Dai halor ka jing ya lap ni nak RTI jongi bangi RTI nam ta ka trading license. Bangi lap ba bun kini ki ba kini ki factory ki badan chane. Bun ki trading license jong ki kila bun bikim don ya trading license ro. Bat abangi wat haba ya dai ba labor license ro ngilap ba ya pentri hang ne klem da penekam hok ya labor license kumba labu ya kini non tribal bikin le ya ka labor license daya kan ni rem bangi ne kalian kesang bangi wat ba ngilap ru bikin non tri kimdon ya kini ka police verification jongki non tri kanang mentiap itu ki bawan tri chane ki lok kidi ki bru bakum no da kidi ki babahan de ki gas new nam bat sibun bangi lap hakine ki nong tre teng penlong jakari tengan bulan tre hakine ki jakatre ki ba nabar dan kalian jungi kaseng ni sokya habang yo slow nabi yo jintip kum kine ki don hapo kane ka da ka bakiwan tre hakine ki factory lan ki suwan tang pelong jika di tengan hakine ki jakatre jungki bat yo snow ru lang ba ki nong tre ki bedai ki batre ki khasi jungi ki bulan tre hakine ki factory bun nakini ki factory ki ya nyon ki nang tre jongi i penduk musim ki kanang ba makiken mi no nak jaka bi tre bikin thap no daki briu lajong pat hakatu ka jaka ba tre ki khasi kamut kata kin thap no lajong bade ki non tribal mensuang ngala yo songkai ru badi wei kong i batre ha kan ka factory cement bat ilong ba tang ban be ki direct kimla ban be direct hanrei ban kini ya kakam jong kasi jongi iswele da kabut santi jongki bakin penstom ki lana kin pressure ya kakam ki hadu ba ma iski ihap resign la jongna ya kane ngin kalian keseng ngin buden lada dai hakikam ba ki kasi jongi kitrai na lane da dai hakano kalian kabaya dai hakini ki factory ka dan hangne ngini buden bai na kapor kanang ba
kanumdan kan dia penekam bakla nalur ka trading license hadu ki labor license hadu yaki nong trei ki bawan na barjela bakin long ba ki banwan ba ka ba dakalenti ko kum ka kaan jeng kalabu bat ngasmo ban ongru ya badai bapet napok ka district council kamtam bapet trading ngan suang baik ba ya u em jong ka trade ma ba benang penongkam bahal ne ban pej benia ya kan ni kaya ban ai kan dia trading lesson ne ban penongkam ki enforcement jong ka HDC ro maki kin yo ban trai hakin ni jakal ada ka enforcement ka trai bah trai nangi ka sang penongkam than adu kan dekat ne bengi hap janjar bengi hap iwan pej hakin ni jakal bar khoj bangin ni pelut kisni pelut kaya ban mare ne trai den ka daw ban kaliang ka konsil ro langba em jong trade along la pentret palat bat kalang penongkam miki enforcement balabu bala siu hi dak konsil yaki ban trai rei la penlong ban yaki tang ban susong apa ki office jong ka district council ma klem kono kakam bakin yo pat ki jeng trai thai wat ki enforcement ro kala thai ban song ngong subha pendongkam no yaki ro bakin ya trai no bakin ya pej igini trading bakin ya pej labor bat kumjuro bakin pej habro kilang habaya dai bat kini ki badain poka district council bakin pej bahan menta ka bah kamiat jong bar khoj bat kumjuro sesin ban biang ya bangin ni but din bat dade ki nong trai kentam ya ki nong trai kasi jongi kai ka ba long hapo lada ki dai ki factory lana ki dai hapo kino ki jaka ka dai baki trai lada ki non tribal kinyon ya ki briu jongi ngiru na kasang ni but din bat dangilap kami kita ngiru ngin map ki bat ngin ya pej bet ne but din bet yaki hadu ba ngin dalap ya barak khoj ki syabat dada ngilap ki briu balik am ta ngin pistom pat itu ki briu ki ba nyon yang ki di trai kasi jongi